ngilaya penbet kerpang baman kasngi like no kasngi blay banwan ban a ya report happy ki pai ba no so snong jong jala megala ha ka wedei bat ka jingya khun ka jongi ya ka ka thma bat uniu khnyang jingpang ubangi ong u covid-19 ubalayo rum hapo jong ka jala megala jongi kawai ka bangakwa ban pentip akmat jong pi kalong bahadu menhne kasni ngilala ban le ban shim ya ka test ki sample na kitu ki primary contacts news pa lipopramut but ka result ka bangilayo kalong nrius pa nriu pu nyungut kidai ki balong negative naka news pa lipopramut but armut kilong positive but kini ki armut kidai ki primary contacts ya kabalachia na unong pang i Dr. Sailu i bom donshu ha kan ni kasla jong kan ka khandau but kini ki angut ki balalong positif ya ka baka report ni yo menem step ki don ha ka jaka jong ka jing sumar iwei idon hala ka jong ka ying ha ka ba nakaliang jong ka health department kala penbit kala penbiang bat ka quarantine ya i ka ya chaprang rengkat bat ka jing pekngor nakaliang jong ka health department bat ka sarkar barokaway iwei pat idei iba napo kasnong pomlakrai ita menin menmit ilara ya i Shapo Hospital hangte hapo ka COVID hospital jong ka sarkar jela megala but ini ru hadu mentai don hapo hospital but ka ba ngakwa banyathu akmat jong phi ki paiba no sok snong jong ka jela ka jongi kini baros phomut kim don kanu ka sign ban ong ka ba itlot ha ka bormet ke jongki ngala ban ong hadu ka kane ka klikmat kilong stable ha ka jingkot ke jingkia baro ka baar ngisngu burom ya ka bor snong ka bor thau jong ka pamlakrai urang ba snong jong ka pamlakrai ka executive committee jong ka snong jong ka pamlakrai baro koi kibad da kajing snau kia mesin kia trelang bat ngi ka sarkar hakaba wood ila ban ra ya ka met ban transfer ya ka met jum ini nongpang ban warra ya i ha kane ka jaka sumar kumbang la batai hakaba sedang nanta susu mene ngi la ya wat jing tip ya ka jing kontak lenika primary kontak jong ini ibadon ya kane kejimpang hangte hasnong pomlakrai but isem ba saumut ki de ki kontak ki belum direct kontak but ini bayo yang kunyang jimpang nang ta susu live hu armut ki don sakiwe pat ki badon kabengidang ong hi ke primary kontak but yakine barok ngiladep sim ya ka sampel bat ngilapha ban test halor jong ki iwe piwe ban tip la kalong positif ne kalong negatif bat riu phomut rengkat bat kita ke bangila sim ya ka sampel ngidang up ya ke report kabala banwan sibit kamit lane kala banwan lasai mensni te habangi yapet ya kaneka number kabang ngi test hadu mentakas ngi
kum mengalakren menin menjamit ngiyo iba nrus pa nrup hunyo ngut kidei kiben negatif kabamot bangi idon kajingkermen sasisin pan namar bakini ki bangi tes angut ki bangi lalap bakilong positif ru kidei na kaju kasus jong ka kontak ya kaba nilayo nengkong ya une uknyang jingpang